tendon jong ka council. U Myntri ba dei khmih ïa ka tnat kam jngohkai ka sorkar Meghalaya, u Bah Paul Lyngdoh, u la ong ba ka tnat ka la pyntreikam ïa ki rukom pynbeit ban pynbha ïa ki jingdonkam ha ki jaka jngohkai ha kylleng ka jylla. Haba kren bad ki lad pathai khubor, u Bah Paul u la ong ba u la dep ban khmih bniah ïa ki jaka jngohkai bapher bapher ha kaba ki dang don bun ki jingduna. U la kynthoh ba la dep ban pynkhreh ïa ki jingai jingmut khnang ban lah ban pynbiang ban pynbha ïa kine ki jaka jngohkai. Ha kajuh ka por, u Myntri u la pyntip ruh ba ka sorkar Meghalaya ka dang ïakren bad ka tnat kam jngohkai ka sorkar pdeng ban kyntiew ïa ka kam jngohkai ha ka jylla. Had a review meeting on these various existing tourist sites where amenities are found lacking. We will take a course correction measures. A lot of proposals are being prepared in order to refurbish and improve these sites. And more importantly, we will also be having another round of consultation with all stakeholders, because a lot of these sites are not the property of the tourism department. We are only supporting the local communities.